Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ya ka Citizenship Amendment Bill arajar khat khandai en wanra ha ka yeng dorbar Raja Sabha menta ka sngi. Sngaus kem ka seng BJP ban yo ya ka jing menjur. Kta ka pakhang shnong bakhat wei kenta balakhat da ka North East Students Organization ha ka thain lam mi ngi ya ka long kaman ha ka thain. Bat ka jingpen klan ya ka hok long brio na dut na try ka de ka kamram jong ka imlang sa lang baro ka wei ong u President Ramnath Kovind. Ki khubor ki babnya. Kaying dorbar Lok Sabha kalapriang ya ka Citizenship Amendment Bill arajar khat khandai hakasngi ningkong baladap hadin ka jingya ther ya tai kabala ne Islam bha. Habaro ladon lais pa khat wei ngot kit khat na kani kaying dorbar ki bala kershan ya kani ka bill kat ba prapo ngot kila persha ya ka. Yaka Citizenship Amendment Bill an wanra ha kaying dorbar Raja Sabha menta kasngi bat kaseng BJP kala penpau ya kajing sngaus kem bakani kaying dorbar kan sapriang ya kani ka bill kala benrap ru bakadon ya kajing kermen ba kani ka bill kan sayo ya kajing menjor da ka basuk ha kani kaying dorbar Raja Sabha namar ba khambo na kit khat jongka kidai na ka sarkar NDA. Kajing pakhang shnong bakhat wei kenta balakhat da ka North East Students Organization NESO hakathan sha taila mi ngi ban persha ya ka Citizenship Amendment Bill arjar khat khandai hen ka sngi kalakta ya ka long kaman bat ka lei kawan hakani ka than ha Meghalaya ki surak bat ki lenti singkien ki la thalli kat ba ki dukan ba ki skol ki la khang wala ki office sarkar ki plie ladon buon ki jingja hang ni hang tai hakaleng kani ka jela na du ka met sngi ningkong haswa ban sedang ya ka pakhang shnong le thu baladon ka jing thang ki shaka kali hapdang surak ba ka jing penjot ngan ong ve ka to ba ka jing penjot ye ki kali habon ki kentai ha sar Shillong nakani ka daw labu ki pulet ba ki sipai CRPF ha kaleng ki jaka ki bala ban mi ki jing kolmar ha kaleng ka jela khnang ban pe ya ka shong sok shong shngan ha asam ru kumjo kani ka pakhang shnong kalakta ya ka lek kawan ha ka bala khang wat ya ka lek kawan jong ki kalirel hanlei kalai kawan leng ba ki ling soin kam shim la shakta ha Arunachal Pradesh lakhang lot ikijaka pule ki bank bat ki yau ki han ha Sikkim unong ele kai football ba pawnam u baichung bhutia obre so shaki kam san hima ulapan paw ya ka jing sokhya namar ka Sikkim kam shim la light na ka Citizenship Amendment Bill kumbalong ki kattu kat ni ki jila na ka thain shatai lammi ngi ulakan tu ya ka sarkar Sikkim balayalam da ka seng Sikkim Krantikari Morcha panshim khya ban ya le ban penyo ban pentrai kam no da ka inner line permit ha ka jilla bad ha ka jo ka por ulapan bna ba ulami no na ka seng NDA kum ka dak ban persha ya ka ne ka bill ha Mizoram ka pakhang shnong hanen ka sngi kalakta iki kattu ka ni teli ki jaka ha ka jilla kan thop ya ka aizol ha ka wai pat kalyang o menteri rangba ka jilla uzoram thanga ulapan paw ya ka jing sngo hun halor ka rai jong ka sarkar pdeng ban pelai ya ka Mizoram bat ki kattu ka ni ki jaka bat ki jilla jong ka thain sha taila mi ngi na ka Citizenship Amendment Bill CAB Hakabakran hakajing yalang jong ka seng MNF ha aizol uzoram thanga ula ong bakani ka jingsha pelat no jong ka jela na ka CAB kalong ka jingjop ka bakraw ya ka jela bat ula ai nam ya ka jingya trailang ki pat nong song snong ki seng traimon ngau bha bat ki balang halor ka ni ka jingjop ha Manipur ka pakhang snong bakhat san kenta balakhat dak All Manipur Students Union ban persha ya ka CAB kalakta ya ka longkaman hakani ka jela ki surak bat ki yoki hat ha Impal bat ki district Bamarjan kila thalli Henry amsham ladan kanu ka jingya kulmar bat ka pakhang snong kalakot ha kapor henrio baje henin ka janmir ka Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA kan sedang ya ka jingya la pai ba halor ka phang ka jingple ya ki jingkhang na ka benta ka pule puthi ki khana red ya ka ba an ple parda menta ka sngi da menteri rangba Conrad ke sangma Kindon buon ki kenram kilendan ki banya don lang hakani ka jingalang kenthop ya u Justice Muhammad Rafiq ubalong u Chief Justice ka yeng Bishar High Court ka Meghalaya par kumjo ru u Patron in Chief ka MSLSA u Justice HS Thangkheo Executive Chairman ka MSLSA bar u Justice W Dingdo kani ka jingalang play kan long ha conference hall jong ka yeng dorbar jong ka yeng Bishar High Court ham ka Meghalaya ha ka por saw baje menta ka janmien Kajing temu jong kani kajing ala pai ba kalong ban penslur biang ya kito ki khana school ki bala e no tang sitang ya kajing pule ban lai school biang
Kani kadai ke All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. U President Ramnath Kovind hanen kasngi ula ong baka jingpen klain ya ka hok long brio na dut na try kadai ka kamram jong ka imlang sa alang baro kawai. Haka bakren haka jingyalang ban rakhe buram ya ka hok long brio u Kovind ula ong bakila don buon ki jingja jong ki kam snio persha ki kenthai haka lengkari haki ni ki khendia sngi baladap bat kani kala penlong ki brio ban perkhat hato ka imlang sa alang kala la ban bat ya ka jingtmu jong ka ban pen dap ya ka hok ban penyo ya ka hok ka ba maria rengkat shabaro u President ula ong bakan long ka babha lada ka perthai baro ka wai kan yet bat perkhat saka baka dai ban le na ka benta ban pen scam ya ki hok long brio ki baka United Nations kalabu baki long ki badai ban yo jingyada haka Universal Declaration of Human Rights ka bakala pen mi ha usnam khat khandai spa sapupra haka wai pat kalyang u Kovind ula ong baki nong shong snong kimdai ban klet ya ki kamram na ka benta lakari ula ban rap ru bakalong ka badai bakari ka penlet jingmut hakabaya kran chapang ka hok long brio bat kadai ban ai por ban yakran ru chapang ki kamram ru de ka kanhuan menteri jong ka sarkar jilla kala rai ban penjari no daka jingsenshar administrator ha Khasi Hills Autonomous District Council hadian baka jingshong scam ka senshar khadar hapok ka council kamdon show yakani ka rai lapan benada menteri rangba Conrad K Sangma hanin kasngi uliat huo baka kanhuan menteri kala menjur ban pha yakani sha ulat ka jilla naka benta ban ai jing menjur ban penjari daka jingsenshar administrator hakawai pat kalyang menteri rangba oleh thuo baka kanhuan menteri kala rai ru ban lai pensngau syaka sarkar pedang halor ka jingdon kam ban pentri kam daki an ki bala ban ai jingada ya ka jela palat R point san pusau lak ngut kibriu kila poi syaka tamasa Hornbill Festival jong ka Nagaland kabala penkot henen kasngi bat le thuo baka ni kalong kasien hakababuon ngut tam kibriu kila wan ban saki ya ka ni ka tamasa ka Hornbill Festival kadai ka tamasa ka bahe adu bala jupen long shisien shisnam hanagalan hakabala jupen ya kalariti kijing su jing than ka bam kadi bat kiwei kijing don jing m jong kani ka jilla u assistant director jong katna jung okai perthai ka jilla Nagaland u toka tukumi ule thu bakasngi hakasngi shoban penkot yakani ka tamasa kumba arlak sanpusau hajar arspa khat nyongut kibriu kilawan yuk jat syakani ka tamasa hakaba ar hajar khandai spa arphon riungut kidai ki bawan number ri sanpo ar hajar hanyos pa laipon riungut kidai nakiwe ki jilla kari India bat shilak khandai pupra hajar hanyos pa laipon riungut kidai ki try jilla Menteri Sarkar Pedang bapet yakaroi kapar hakathan syatai lamingi Ujitendra Singh ulawan chakani katamasa bat ulaong bakani ka jingwan tuat kinong jungok kai billion chakani katamasa kala kentio yakayok kakot jong ka jilla bat kala aiman simru yakinong sengkam na kelengkari banwan sengkam syakathan syatai lamingi ha Tripura ka sarkar jilla kala hukum ya baru akinong trai sarkar banwan trai watla ladon ka jing pakhang snong ka basan pu ar kanta kebelas dang naduk kasngi ningkong ha ka hukum bala penmi ka sarkar Tripura kala maham bakan sale ya ka badon kam lada don bapep trai hakini kisngi nalor ka pakhang snong ka bakhat ar kanta bala khot da ka seng IPFT kala don ru ka pakhang snong basan pu ar kanta bala khot da ki wei ki seng Henry kani ka pakhang snong kamshim lakta than ya ka jinglong jingman hakani ka jilla hakaba ki nong trai office kila wan trai kumajulong hakiwe kisngi dei tang hakijaka ki bahap hap hapo ka jingpet jongka Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ki bala shakta hakani ka pakhang snong kani ka jing pakhang snong kalakta ya ka lek kawan lengba ki surok ba bat kilinti rel hakaba ka North East Frontier Railway kala pensange no ya henrio teli ki kali rel ki beya hapo ka jilla bat south teli ki beya shabar jilla bat katto gila poi saka bakot jang khubor ka bala wan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por kata ka por prabajing nya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi kaban bot pat ka khubor ka tin pareng haka por pra khasan minute kani gadai ka All India Radio Shillong